U Myntri Sorkar Jylla bad uba long ruh u MLA ka Pynthorumkhrah u Bah A L Hek u la pynpaw ba kam don kano kano ka jingsyier halor ka jingor pait ka lynti um ba la tei thymmai hajan ka BDW International School ha Langkyrding, kaba la pynlong ki pulit pynïaid kali jong ka nongbah Shillong ban khang shuwa shipor ïa katei ka surok na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki nongleit nongwan. U Bah Hek u la pynpaw ba dang shen ki engineer ki la bishar bniah ïa katei ka jaka bad ki la pynshai ba katei ka jingkieng ka dang don ha ka jingshna, ha kaba la khmih lynti ban pyndep noh hapoh 4 ne 5 bnai. Hynrei kane ka dei ka lynti um bad u la bthah ïa ki engineer ban pynstet ïa ka kam da kaba kdew ba ka jingïaid lynti ha surok kam shym la shah ktah than. Bah Hek u la ong ruh ba ym donkam ban leh ei ei pyrshah ïa u kontraktor namar katei ka jingtei ka dang ïaid shakhmat. Called the engineer yesterday, the whole Sunday also, they all came to the site. Already, they have already rectified that one, but not yet complete. By the time, I think by the next 4-5 months, they are going to complete the work. That engineer and all, SDO engineer, today only I spoke to the chief engineer also to immediately give the sanction. This road is very important as is the need of the hour. Ki surok jong ka Khyndai Lad Shillong ïa kaba la ju